Khublei shibun ïa ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ka channel. Mynta ka sngi ngan wanrah ïa phi sa kawei pat ka jingïathuhkhana shaphang u briew bad u bseiñ. Ha kawei ka shnong la don uwei u briew uba shong ba sah ha iwei i trep ïing. Bad ka jingim jong u ka long kaba suk ba saiñ bad phuh samrkhie. U long u briew uba ïeit ïa ka mariang bad u ju pynlut ïa ka por ha kaba thung dieng bad pynneh pynsah ïa ka mariang. Ha kata ka jaka kaba u shong, ki dieng kim da bun, ki khlaw kim da rben. Hynrei da ka jingïeit jong u ïa ka mariang, u la sdang ban thung ki dieng shibun, ki syntiew ki skut, ki soh ki pai bad ki jingthung ki jingtep. Da ka jingmut jong u ban sumar sukher ïa ki khlaw, ki btap. Hadien katto katne snem, kata ka jaka ka la long khlaw bad rben shibun, ym kumba long mynshuwa. Ka jingïeit jong u ïa ka mariang ka la pynlong ïa ki sim ki doh, ki mrad ki mreng ban pynlong jaka rieh hangta. Bad da ka jingdon jong kata ka khlaw, ki sim ki la nang roi, ki mrad ki la nang bun, bad ki don shibun ki jingthaw kiba im kiba la sdang ban wan shong hangta. Uta u briew u ïeit ïa ki sim bad u ju ai bam ïa ki man la ka sngi. Bad ki sim ki doh ki da sngew trai bha ïa uta u briew bad kim ju tieng shuh ïa u. Ka jingbha uta u briew ka la pynlong ïa ki mrad ban wan wad bam nangta, bad uta u briew ruh um ju kyntait ban ai. Ka jingïeit jong u ïa ki mrad bad ki mrad ruh kumjuh ka la pynlong ïa u ban shna ka sem kaba heh bha ban lait na ka slap u phria bad na ki briew ki mrad ban wan shong hangta. Bad kumjuh ruh kin peit ïa kata ka ïing haba ym don ma u ha ïing. Ka jingïeit jong ki mrad ïa u ka la pynlong ïa u ban shaniah ïa ki, bad u ruh u da ïeit thep mynsiem bha ïa ki. Namar ba u shaniah ïa kita ki mrad, u la ong ïa ki ba kin peit lem ïa kata ka ïing, ma u pat un leit beh skei sha jngai nangta. Kita ki mrad ruh ki la kohnguh sneng. Ha ka step kaba bud, uta u briew tang step u la mih na ïing ban leit beh skei sha khlaw, namar ba u kwah ban ri ha ïing. Katba u dang ïaid lynti sha khlaw, um ïohi ei ei ïa ki skei bad u duh mynsiem shibun namar ba um ïoh kumba u kwah. Ka por ka la miet bad ka skei um ïoh, bad u la rai ban shong hangta sa shi sngi ban leit wad. Ha ka step kaba bud u wad biang, hynrei katba u dang ïaid lynti, mih kynsan bluit da u bseiñ jrong dieng. Uta u bseiñ namar u tieng ïoh u shah pynïap, u phet bak, hynrei uta u briew namar u ïeit ïa ki jingthaw, u la kem ïa uta u bseiñ bad u kwah ban ri ïa u sha ïing. U la thep ïa u ha byrni bad u wad artat ïa ki skei, hynrei um lap skei ei ei. Hangta u sngewsih ba um ïoh ïa u skei, hynrei u kmen pat ba u ïoh ïa u bseiñ. Ka por ka la miet bad u la leit phai sha ïing. Namar ba u ïeit ïa ki jingthaw baroh, mar shu poi ha ïing u la pyllait ïa uta u bseiñ ha kata ka sem kaba u shna kyrpang ïa ki mrad ba u ri, bad u la sneng ïa ki mrad ban ym ïa bam iwei ïa iwei kyrpang ïa u bseiñ. U bseiñ ruh namar u dang rit u la kohnguh sneng. Bad kita ki jingthaw ki la ïeit bha ïa u bseiñ bad long kum shipara, haduh ba pynlong ïa u briew ban itynnad ïa kata ka jingïeit jong ki. Ki sngi ki nang ïaid bad kita ki mrad kiba u ri ruh ki la nang heh nang san iwei iwei, bad ki la long paralok bha bad u briew. U sngew ïoh paralok bha bad kita ki mrad jong u. Namar u dang sngew bynnud ïa u skei, namar ba u kwah ban ri ha ïing, u la ong ïa kita ki mrad ba ma u un leit biang ban wad skei sha khlaw bad phin peit ïa ka ïing. Kita ki mrad ruh ki la mynjur ïa ki jong u kynrad jong ki. Dang step u la mih na ïing ban leit beh skei. Hynrei kumba ïuh tdong bseiñ, u bseiñ u la shim kabu ha kata ka sngi da kaba u kyrwait bad bam syndon ïa kita ki mrad kiba u long paralok bad u. U da mut bam ïa ki la kham slem. Hynrei da ka jingdon u kynrad um nud. Hynrei ha kata ka sngi u la hun hi jrut. Mar ba u dep ban bam, u la phet noh bak sha ka jaka kaba u thmu. Ha ka por janmiet uta u kynrad u la poi bad wanrah skei. Mar mar u la leit sha sem ban pyllait ïa u skei. Hynrei mar shu plie um ïohi ei ei ïa ki mrad. U dang mut ba ki ïaid kai bad um pyrwa ei ei. U buh ïa uta u skei hangta bad u thiah noh. U bseiñ u tip ba u kynrad jong u u leit buh ïa uta u skei ha sem. U la wan biang sha kata ka ïing ban leit ban bam sa ïa u skei. Mar ba u rung u da kyllaiñ bad kyrwait ïa u skei. Bad u skei u la pyrta. Haba u kynrad u ïohsngew u leit peit. Bad ba u poi u ïohi pynban da u bseiñ ba u ri ba u mut ban bam ïa uta u skei. Mar kumta uta u briew u la tip ba dei u bseiñ ba bam ïa ki mrad ba u ri. U la shim da u sdi bad pom syndon ïa u haduh ba u la ïap. Bad uta u skei u la lait im. Mar kumta uta u briew u ong, nga da ïeit bad ïeit thep mynsiem ïa me. Hynrei ynda me la heh me bam syndon ïa nga. Ym tang ïa nga, hynrei ïa ki mrad kiba nga ri, kiba nga ïeit thep mynsiem haduh katta katta. Ïa me u jingthaw nga la isih naduh mynta ka sngi. Bad lada nga lap ïa me hangno hangno ngan pynïap ïa me. Naduh kata ka sngi ka jingïashun hapdeng u briew bad u bseiñ ka la sdang. Bad kaei ka jingsneng kaba ngi ïoh na kane ka jingïathuhkhana ka long ba jem nud kum ki paro, sian kum ki bseiñ. Khublei shibun.